Ha kawei ka case kaba la pynkyndit shisha ïa ki briew, kawei ka samla pule kaba dang pule ka klas 9 ka la pynkut jubor ïa la ka jong ka jingim ha u tyllai phasi, hadien ba la shah kynnoh ba ka la shah leh khlem akor ha uwei na ki nonghikai ha Dhola, kaba hap ha Eastern Assam jong ka Tinsukia District. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba kane ka khynnah ka dei kaba dang 14 snem ka rta bad ka dei ruh ka khynnah jong ka Hatikhuli High School. Ka khynnah ka lah ban mad ïa ka jingshah lehbeiñ bad leh khlem akor ha u nonghikai jong ka, haduh ba ka la pyrshang ban pynïap ïa lade ha ka 3 tarik u Jylliew 2025 mynshuwa. Hynrei ki doktor kumno re kumno ki la lah ban pyllait im ïa ka jingim ka jong ka. Hadien kata u nonghikai, u Viriku Chetri, u la shah kem noh ha ki pulit ha 11 tarik u Jylliew. Hynrei kane ka khynnah ka la pynkut jubor noh ïa la ka jong ka jingim da kaba sdien ha u tyllai phasi hynnin ka sngi hapoh ka ïing sah jong ka, la ïathuh ka tyllong khubor. Ka tyllong khubor ka ïathuh shuh shuh ruh, kane ka jingjia ka la pynkhih win ha kylleng ka jaka jong ka district, ha kaba ki seng bapher bapher ki la dawa ïa ka jingpynshitom ba tyngeh bad kaba long ka nuksa ïa u nonghikai ba shah kynnoh. Shuh shuh ka tyllong khubor ka ïathuh ruh ba une u nonghikai ba shah kynnoh u ju ai ïa kane ka khynnah da u dawai pynïohthiah hashwa ban leh kam poh jait poh riti, bad ïa kane ka kam u ju leh man ka por, la ïathuh shuh shuh ka tyllong khubor.